boy ni caka ke ban yo ban shi ta la ba pi te ni su ko ban shi te e ban ni ba pi bon bagi khna ba nge ba ba la ka khlan ba don bon ki bar sala kum ni te uble na kar khu ye pi te kum jin pe i khu khn dia te ka hun ga jong yi last dang na do akus nam ar jar ar pho ka ba dang don ka lockdown ni sedang man pergi jing ruai ni kong ka jing ruai yu si ka jing ruai ka ba ni pergi muslim ar jar ar pho ba nam tu ni don ikna i ba ni kong ide ida ring grace ida nang ni ba ni menta ila nambon ki kena ki ba don ha group ka jongi ba menta ila don ha ki lai spa tam ki kena te kadi ka jingger khu ka khau ka jong play bagi la ba nam roi ka ni ngot ki kena ba menta ni dong poi hang ni tam ko ba lai bu khandai ngot ki kena be menta ban roi te kadi ka ka jingger khu ka khau play te ni ko ka kan hon ni so ban anan sim ya pi ki kena ha ni ka jingger sing kena jong ka balang nong roi ba ni de ban sakri play ni ko ni de man sedang na ki ba kan tam khon ka jong play kene ka jing ba kan tam khon ka jong play kade ka sunjam ka ban ko ba ni ba ro ni yo ban penan kam ni ka sap ka jong ni nomor ka sap ka ban ko ba ai di leng ba play ba ko ta ni de ban penan kam ni ka ban ta ka jong ka jong ba kum tu ro ni dan ino yalam iba kontak ini ka choir ini pada honong room ba ni don ro kir khat isi ki ba kersan lang ya ka kun hon ka jongi ban penyat dan ti ya ka kun hon ka jongi ba hadu menta ila ya te kum ni de ba ka plan ka ba khau ka jong play te menta ka ni ka jing roi ka ba ni sayo ban ai ka ni upon ni don south li ki jing roi ba ka ni ka jing roi ka ba ni kong ka ten ko pa tora